Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki Pulit ka East Khas Hills District, Kimpatla ban Wanrah ya ka Sonam Raghuvanshi, media kisaungut kishinrang, Ïingbishar, u District and Session Judge Shillong, wat Haduh Baje Janmiet, mentakas ni kakat kandai trik ujilio arajar apusan. Kinong thok kubor na Shillong, bat ke banabar ke jilla, kilawan ab hakmat ka Ïingbishar na do ka kat baje shiteng sngi, Henry Haduh Baje Janmiet, kidang abet, banlum kubor nak benta ban ajing tip syakipat ba. Wat la penthut uslap, Henry kinong thok kubor kila yeng abet hakmat ka kredap Ïingbishar. Kajing thmu ki Pulit ka East Khas Hills District, ban Wanrah biang sya Ïingbishar, kade hadien prasngi, baka Ïingbishar kala ai por, ban pelong ya kajing tokit. Hakapor lai baje Janmiet, ki Pulit kilara ya ka Sonam Raghuvanshi, uraj, ubade usamla jong ka Sonam, badia kilaingot ki basya kano don kti. U Anan, u Vishal bat u Vikash na Sadar Police Station, Henry kilalet ban pha pet bnia ya ka kot kakhya ha Civil Hospital, bat let phai biang sya Sadar. Hakini ki frasni ka jing tokit ki Pulit, kilet yalam ya ka Sonam Raghuvanshi, badia kilaingot ki badan kti. Men ha ka khat nyotrik ujilio, ban pha pen i biang, ya ka rukom penyap yo Raja Raghuvanshi hawai saudong. Layo jingtip bagi Pulit kila ban pan por biang, na ka Ïingbishar ban tokit biang yakini kisanmut.